Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u an kublai phi baro kini gilong ki khubor bam takasni ki khubor jingjia babnya halor ukarshan bor khar mudai ka jingjia kabla jia ha ukna anyos nem ukarshan bor khar mudai ka de kawai na ki jingjia ki bapin smosi min simtam ha ka jilla ude ukna obla em hapdeng ka jingduk bat jingya pher kham jingya da pura na ka kmi bat ukpa Karkum ke jingyo lum jingtip la syam ya kamet jengu bela berat hamau pan ke bela pen kendet ya ka shnong ber ka imlang salang baru ka we. Ka jing to kit ka pen i ba ubriu ba syang marjan ber ka ying jeng u ula sya keno ba udan kti ha ka kam baman. Kani ka jing sya le be ijat yu khna rit kala pelong yi ki pat ba ban mi pat ba dawa ya ka hok ber ka jing be syar ka bahang. Ka benta ki pulit banne ber ka jing to kit kloy neslet. Hakum gini ki jingja kabenta jong ki pulit kalong kabakong santam banum ya ki sabun evidence ki babnya banto kit iki badan jing ya dei bakani ka kam ban pelong ya ka jing bishar ka bahang ha gini ka kis lo ong ba ka jing to kit kala shimpor hadu kumbah ndru benai ban poisha ka jing shai hatu gadi ka baslem ka jubab kalong arbenta hoot kalong ka baslem na kabenta kalong ying bar ka shnong na marki angnut ban yo kloy ya ka jing shisha ba ka hong Henry hakaliang ki pulit kat tu kat nepor ka dan kampan lum sabut ki baskem kanang baka kies kan omjat ha ka ying bishar. Henry lada jing yu i pat ba bun ki syam baka jing to okit aki kies kum kini ka day ban nong ka bakloy bat ka basyay kanang man ay jing yada ya ki weipan. Ki jing e ha ka jing to okit iki long ying badong bat bam kot bor kani ka benta ka day ka bakong san ba. Ki long ying baduk bun sin kim dan jing yarap na ki nong sad an lawyer ki batbin kim don bor ban but dien ni ka case man la kasngi ki kham sha akta ha ka jing slam jung ka jing token don poru ki pat ba kim snap ba ya ka jing e ki badung kum ta ka jing lap ya ka jing shisha ka kham slam bat shem jing e ka jing yarap ka badon kam ban pinbet ya ki jing e don kam ka jing yarap na ka sarkar lingba ka legal aid jing ai jing yarap an aa ka jing yarap na ki seng pat ba bat NGO ka jing trailang jung ka shnong ban pet ngor ya ki khna ka jing kun ban pin klan ya ka jing dai ki khna kin hun jingmut bakhat du ka jingjia ukarshan bor khar mudai kam dei tang ka ki shin dei ka jing ma ham ya ka imlang salang baro ko we la dang imla ban ai ka jing dai ki khna batron kham tam ki baduk bat bom dan jing ram ki ka imlang ka salang ka dang don ha ka jing ma ka jingwat ya ka hok kam dei ban slam kham tam haba ka jing yap ka dei jong ukna